Aingo ya ublei bau la ai nga kamet ka bakhoi bakia bangan la ban wan sam ya ketin jong usapi te baar nga ai kublei ya kinok penya ya kani ka program ba kila ai nga kani kalat ban ya sam ba pi ya ketin jong ublei te ka topik bangan kran pi mentak step ka dej pang ka jing duai te nga kwa ban ya bi chkman te ka jing duai ban ong ba ka jing duai ka dei ka jing ya kran ba ublei ka dei ka jing ong bangi la ju ya sngo brabor te don ka tu ka netli ki jing bataj pang ka jing duai ka ban kong ka dei ka jing pen pau sha ublei ya ka jing trang jong ka don jongi ka baar ka lenti da ka ba ngila ban wan kham jan sha unong thau jongi ka balai ka jing penken mau yang ni ba ublei udon barabar ajan jong ki briu jong u tem ka basau ka jing penpau jong ni ya ka jing sngongu bat ka jing ya ro sha ublei basan ka jing kerpat na ka benta ki jing don kam jong ni baro ka bible ka batai sha ni spang ka jing duai bat bunru ki nuksa spang ka bible ni la ban syam ha ka bible te ka nuksa ba ka ba bahatam ni syam na ka bible ka de shpang ka jing dua jang ujisu uhikai yaki senran jang ukum no banduai da ka ba khot shwa ya ka kerteng jang ukpa ba habneng te ngiru ni de ban but nuksa kum bahikai ujisu te don katuk ka netli kimat jihikai na ka benta ka jing duai ka bajob te nengkong ka dei ka jing khut ka do nut ka baar ka dei ka jing ngei balai ha ka kerteng ukris ka basau kat kum ka mon jong ublei te ngan patai phi khndiat chpang kine ka ban kong kum ne ka jing khut ka do nut ublei lang ba uman sem bakhut upan pau ya ka pop ka badon ha ka jing im jong ki briu jong u la da hadin bala pau ya ki pop jong ni nimsham le a ban klat ne e no na ka pop ki jing dua jong ni anom yo sngo ulum jong utrai bat kajaka kentang jong u kaya thu yang ni shapang ka jing ya sat ba ujisu upenlong bat ublei naka menta ki pop jong ni ki ba khut ki pen i ba ki kam ki jing e jong ni ki long ki ba pau khmat ublei bat ka donut ka ba khut ka pen i ba ya baro ki pop ha ka jing im jong ni la pla lut kane ka dei pang ka jing khut do nun te ka baar habangi duai ni dei bandon ka jing ngei ka jing batai ka dei kumne snusi ban ong baro ki kristan ki ba ngei ba ublei udon ka bor ban jubab ya ki jing duai bandon shisha ya ka jing ngei ka ba scam idon kam ban penle jingmut shapang ka jing ai ka jing ngei da katen parang ki ong gift of faith ba ublei ula ai sha uwe ba ngei ya ka rukom per abangi dua ngi de bandon ka jing ngei ubler ula ai ngi ka jing ai ka badai ka jing ngei tengi habangi dua ni don ide bandon ka jing ngei ka baskam ba ublei unjubab ya ka jing dua jangi te ka balai ha ka kerteng ukris aldapin pan ya ka e ru nanga ha ka kerteng jonga ya ka tangan akin te habangi dua ladangi pan ya ka e ha kerteng
jong u ya kata un ai be kane kam dei tangkar kom jong Kristan ban pengkut ya ka jing duai ha ka kerteng u Jisu dre ka dei ka jing sungu thu ba ulong ma u utendrai jong ki e baro ka kerteng jong u ka ying pli ya ka e baro ka ba ulong te ka basau kat kum ka mon jong uble ka jing patai ka dei kum ne te ka ne kalong kata ka jing sngo chanya ka bangi don sha u balada ni pan ya ka e kat kum ka mon jong u usngeu yang ni kane ka dei ka ba re jong ka jing dua ba job ka jing duai ka long ka badan kam ka jing im jong uwe Kristan ka Bible ki don saujat ki kom duai ki bang ngidei ban yashim banta tongin pe shakini ki sautli ki jing duai ba dan ha Bible kumno bangin duai ka jing duai shingmet ka banangkong ka jing duai ba shimen ka ba ka jing duai shi jing system ka balai ka jing duai ha ka kanhun ka barit ka basau ka jing duai ha ka balang te tongin pe ka jing duai banangkong ka de ka jing duai ba shimen don ka tu in page na ka Bible tongin page sha Matthias drill nong the khot ban drill ka ong kum ne spangka jing duai shimen Ndrei me haba me duai tolet rung shalak kapulit bat haba me lakhang ya ka jing khang to karpat ya kupa jong me uba haka bari te ukupa jong me uba haka bari te ukupa jong me uba yo i haka bari un ai nong hame haka bapau te baar ka jing duai jing system tongin pesha ki kam ki apostol shipol nong dekot ba arbat laipo ka ongkum ne ubriu uba riblei bat uba shepting ya ublei lembat ka ying jong u baro ubala ai shibun ki jing ai isen e ya ki briu bat uba duai de ha ublei klem daput u Cornelius te ula ong menta la saus ngi hadu kane kapor haba ngadang duai kaba khandai baje haka ying jonga khmi uwe ubriu ula yang hakmat jonga ha kajing ya kajing ha kajan kup bapernai te kajing duai haka kanhun barit tongin pesha u Matthias lenong ba khat de khat ba arpo kaongkum ne nabaha kabadan arngut ne laingut kiba layaseng ha kerteng jonga hangta ngandon ha pening jongki te kajing duai ha kabalang tongin pecha u nungkong korin khat saw lan nong de khat ba khat saw ha hadu khat nyo ka ongkom ne namar ladang ngadwai dakat telit bamtip ka mensim jonga kadwai henre ka jing champang jonga kalong ka ba klem se so ken te on sa le kumno ngan duai daka mensim bat ngan duai daka jing champang ro ngan ruai daka mensim bat ngan ruai daka jing champang ro lam kum ta haba mengo daka mensim hato kumno uta ubay yeng hakajaka ubam nang unong amen hakata kajing aingu jongme haba umtip yaka ba me ong namar mame shisha mengu bahanre shem yo te ya ta we te tangkini kikintin kanika step
kublai shibun to blai un kerkoi phi